Uba aden basai moj no yalam ke revolution ya dala kari ulo ang bawat lada ke por kala slam hindre ke resolution bala menjur de ke ying dor ba thau an bet kenti ke sarkar pedeng bandem pentreka mi ke CEA hamegalaya kalong ke babiang bha habakran bigla thai kubor te MLA ulo yathu bakat kum ke jingong the way professor na Dhaka University kladan hadu kumbashi spa khalai lang ngut ginong bangla ki barong she India katba ke jingbun brio hamegalaya kalong tang kumbalai phu lang ngut Bat kat kum ke jingkren jong wei na ki Professor of Economics hapo Dhaka University abul barkat dalam bakala keren jung uang ba ka migration ka jong ki Hindu Bangladesh hadu arjar khatlai se India ka po Hindu shispa khatlai la means 11.3 million ni don tang 1.4 million tela uni menta bat kumba kalong ka Meghalaya jela Meghalaya ngi pala bentek kanu gidon ki bakum kita tendengi suthu shai ba khamta mi border area kini ki labon mo lese ke jingja kabang jashan ka pen ye ke jing snow scam ju ki ba ka si ba ki lalong ki traditional mes hapo ani ke jela ju ti kandon ka threat kandon ke jima ka ba kraw lari ki bakum gini ki don ha ka jela asam ki bon ba we bi ki la yo ba nong ki nong shong ju ka India tumu kami asyik iki bakin drum, siang ni kejelah kaji. Inum nak bangkang ye genong song juga India bakin drum, siang ni kejelah kaji. Bak kumpul orang tali ngindon ki an kiban berking, kiban regulate, yang kerung kami jom ki wepat kinong India, siang ni kejelah kaji. Dena mak tarawang ni hapan persyak, ya si. Namar baka CEA ka penlong nong shong shnong ikinong Bangladesh, Pakistan, bar Afghanistan ha India, kalong ka bahadu kata-kata. Kumta ulong baling ba ka jingon ra jong ka sarkar pedenge ka CEA, kadon ka jings ear bagite ki brew ki laban nong kinong shong shnong ki bapura ha India. Ka sarkar jela kala dei banle yegne la kham. Katu ka ni pon so. Ban pri komba kiwi ki jela kala le. Mas ndep ban pas ya ka se parliament jero bro akli ki yeng talong sabha raja sabha ni le ki don di states ke la adopt a resolution te ni ba lese nagal jala Meghalaya kila kham slam highway di bagabata tenrei nga soba kani ka wei ka banga ngala kren hakapor bangawan bangai ka press conference ni ko ni pala ka government mo ka state government hangi kalong serious ka persya la di adopt a resolution tenga soba ka jingle juga soka wada kalong kham dir ka por kani ka jingle ka ba ngila kmi ti la kham slam bakan ai ka resolution tenrei ka ega baploy ki bakin sim hadu kani ka khap ka mental se di stamaki ka bra juba nagale ka revolution ni rala kari hi ngong pa ka CA kam le bantri kam ga jala Meghalaya wada ka tri kam hapo asam ka dang don ka jingma ni nagale ka CA ki bobon kiri orang ba ki bikidu ka baden ni nula ka dong ban persya tang ni rei ka ni ka CA hi kare panong baganum dei panong an ha kari India hi bon koi te kan no tam ha ka jala ka jing te kan nong ben ko jing hadu tang yeng be tan ko ka nong bangi persya ye ka CA